Ko himen ko para bait hautrai Jesu Christ. Kajimpuli na ka kitab Genesis. Kakren hangi siapang ka jingya per jimmut jongu Abraham badu Lot. Omde namar u Abraham Henry namar u Lot. Ubakwa ya kaspa shibun kabanang roy ya kaspa kalami ya kajingya kajia badu Abraham baki shakrijo halo kaspa don bun jai ki jingya kajia kabadang jia haka perte kari kayale persha kawai pa kari yaki marjan marpa kiyale persha ya ki marjan marpa ki baki id namar ka kaspa wat ya ki himmen ki para ki penia iveya pa namar kaspa ngidon buun ki jingyale haka perte Henry habangi peit ya ka jinglong jongo Abraham haba ulot ulas dang ban yakini bad yakajia nagabenda kaspa u Abraham ula kaloy ban aiti yalade shakam mon jangu Lot umon ulot ula mon bun ke baro badu Abraham uong shimmapi kabba pitonka bad ngitip ulot ula id palat ya kaspa bad ula yoi ya ka jingitanat bad ke jimmen doi jonka ri kabakindup ya ka Jordan ya ka tem Jordan bad ka tinu bale ka on kane kalong ka binta jonka ri kanen ka kalalong ka Sodom bad Gomorrah Ulot ulajit ban shong ban sa haka jaka badon ga jimma shimla pe yaka jimma shalinde ulape tang yaka jimmendoi shipor arpor bad ngitip yaka jingjia haka kindo bad ka tain jonga kindo kaba ulajit kala kalalong ka jaka badon jimma bad kataka binda jonga kindo bad ka ri ka kalalong ka jaka balatin bad ka kalalong ka jaka bakindre yakapo bad yakieke baro ulalum nagabinda yalade kakallalong kapung mulu kumba ngitip ba kakallalong ka Sodom Gomorrah ba kane kalalong ka duriyaw mulu minta Henry u Abraham ba ulale kumno ula ailat yaw parajo ula ailat yaw parakurjo yakie ba ukwa namar ula shania ha utrai bad ha enda ujo ulot uladep jit ya kaba ulot udon kam ula paisha utrai bad utrai ula ong kemit minda ha kano kaliam haba pipe kansalong ka jumpi ula kemit bad kata ka jaka kakallalong ka jaka bakarku ngilaban nom ud Abraham ulajit ya ka lindi kabakim ya ka kerdop bakim badu Lot pat ulajit ya ka kerdop bakaloy kumbang yusngo na ka gospel mindagasni ulajit ya ka kerdop kabakaloy ulawat ya kie baro kaba pensno ba ya kamajamu
Baudula rai ban sham ban sa haka jaka badon ka jinx no ba. Lese kala balong ila banon kapo. Ka jinx no ba ya kamet. Bad kata ka jaka ka kerlalong ka jaka ka bajot. Ko yemen ko para ngidon bon gibriu hapadeng jongi bawad ya ka jinx no ba jong ka kema. Bawad ya ka jinx no ba jong ka met. Bad kiwad ya ka jinx no ba shipor arpo. Berkatino belai ka ang bon gibriu ki yai kum kaneka kerdop bakaloi. Kerdop kabakaloi kalong ka kerdop yalam yang isya ka jingjot. Kumba ulod ulayomat. Bon gibriu jon kaneka juk ki im tang ban pinsngo ba yalade. Pin ba ya ka jingim jonki dakas pa jong kaneka porte. Ben penrius pa yalade. Bad kim treshu ban kongo kindiatru ya ka kerdop bakim. Kerdop bakim hanne kalong kamono belai. Ka kerdop bakim hanne kalong syapang u Jesu Christ. Ka kerdop bakim kalong ka jingi kai jong ka gospel. Lada ngim treben pediang ya ka kerdop bakim baka lendi pashitom nginumla banyo pediang ya ka jingker ku haka jingim jongi. Lada ngi kaloi ban sumar bha naka ban bret ya ki maulinai shaki sniam. Lada ngi long ki bagusiar bha banam yaad ya ka lendi bayalam yangi shaka jingjot. Lada ngim treben gusiar bha naka ban rum shaka kerdop bakaloi. Kakdino belai ka maham yangi ka kayalang pinpan yangi shaka jingjot. Ka kerdop bakaloi kalong ka parte ka bayar. Kabatarwa hangi buon jai ki jings no ba. Ngilaban long kane kalong ka rompong jong ka parte. Kababuon ki kuan samla jong kane ka juk kis ngotan na benyai. Kane kalong ka rompong jong ka parte buon ki longgo mi longgo pa ki kams ngotan na ben im. Badu Jesu om kabangi im hakane ka kerdop bakaloi. Hakane ka jinglong ka bas ngotan na ka bapinso ba. Kadang ap ya ka jingma namar buon ki brio ki jid ya kane bad kane ka kerdop kalong ka kerdop kabayalam yang isya ka jingjot sya dujak. Bad Jesu om duna baki brio basyem ya ka kerdop bakim. Duna baki brio kis ngautan nat ya ka kerdop bakim. Baduna baki brio bari sumar ya ka maulanai kalam jot haka jingim jongki. Duna baki brio ke bahusiar nakaban ngop haka ti jongo bamen. Bun ke brio ke berat laki laka ya ka jingim jongki ban pinsngo ba shipor arpor. Ngide bandon ka jinglong jongo Abraham. Wat habadon ka jing sha tenju. Wan habadon ka jingma bandu ya kaspa ka pel jongi. Ngide ban shania tili tilan ya utrai. Namar bale. Ya kaba uble upeni hangi. Ya kaba ujisu upersad hangi. Kalong shisha ka jaka kabala kerku. Ya kaba ka perte ka kadau hangi. Ya kaba ka perte ka hikai hangi. Kayalam ponsin yangi shaka jingjot. Ladangi yai, ladangi im, kalam utrai, kalam ujisu, kayalam yangi, shaka kerdop bakaloi, kalong ka kerdop jong ka jingjot, kalong dujot. Ko himen ko para, hakane ki Eucharist bakoi, tongin duwai na kabinda ka jingstat, banjit ya ka kerdop bakim, kumbala jit ya u Abraham, habaudan ka jingtenju, haka jingim jongi jongu lese banya ya ka kerdop bakaloi ula kongo ya ka sur jongo balai bad minda haka jingim jongi tongillam kibasha
ya ka jingpan ya ka jingtawa jong ka kerdop bakin ujesu upasiao hangi ujesu kot uweringi banlong ke budget ya ka kerdop bakin ban malaka por ban risumar ya ka maulanai na ka ban jot hakati jong ki baman tongin long ki basumari alade jisu be id karku kardo yangi pen bait iki kamajun bangin peit bakin ngin wat tang yame bangin im bagnyai lemba ka kerdop bakin balang mame ka kerdop kabayalam yang isya ka jimpeni enyaro yau trai Jesus Christ